senjuk ki rangba sanshnong manat iria kalapan pawik jing sngau kia kabajur halor ke jing bom sim kia jong ketenat MEECL Mokorwat Division ban maramot ekipos light kibala sarang bat sator kibala pensir ya kayat kayang kipadba khamtam ha kayom slap bon nagilong yeng ki haban sa ha kiyeng ki para marjan namar ke jingting ya kisainar ki bakemding ha kapor bajur kaleher katkum ke kerwa balapha da uba Ready Shela Presiden ke SRSSME Pat uba lengdo Menteri Snong Manat Kilaong Bala jandap Saupos Nem ke jingwan bu ekipos light ha kene kathan Henry ke basngopsi kalong hadu menta kampat ladon kata ke jing maramot ya kini kipos light nagaleng ke senjuk kadawa na ketenat MEECL bahkan sim kialem ya kini ke jing jong kithan nyong kendong ban wan maramot kloy ya ki puslight ke sarang bat ban penkeriak no ki puslight ki badon marjan bat ki ying breu namar kabu jingma bat jings air ya ki padba kasenjuk kala dawaru ki lineman ki badepet ya kini kithan ba ki dei bandon ha kisnong ambansa ha ki wei ki jaka ki bacengai na kene kathan khamtam ha kapor liur namar rada don jinge ai ke bakerki ban nembu jinge ya ki padba Ngidon hang ni nakaliang jong ki rangba sino ngidon hang ni nakabenta jong ikum kinang kitkam jong kasan sinong manat area kebadai ban page bat kmi ya ki jingdon kam kibadai ki development baper jong kanekadong bat kathan bat ngilap ru ba kadon kawe ka ying kasem hang tei hasinong manat baki pus ki chong sir kumbang li sneu nai ni nong kren ba kren bat lahab ban penkria ying ru hak por selat lei imat bagane ka MSCL kam sem da sim khia kakua bala kumno satang ladalawan poi ki report na kabenta ka jingjia hakaba ka ki jingjia ki baselfi lakalong ha ka ba shot ki like ki kumto ne ha ka bakki koren la ne yabriu teng ru ki babun ki long kumta nadu bala sina ya kane ka elektrik sekini ki tanjong i hadu mentang himpad yo yang nong baka MSECL kawan ban repair ya kini ki line ki balajak tina kaliang jong ikum ka senjuk ngidon kajing seukiah du kata bangi kuaru bahkan nom jia kana bangin yo ya ka banai ban ai ya ka report ya kajing jia handrai ngisu kentu balakumno kani kan lei kamdei ka ba pisu ai kran ni pisu ai kadei ka light ka ba ki pai ba ki habanda siu la kadar te ka lat kadei yaki ba pidai ban sim khia ya kanne ban penbiang ya kijing daun kam kenang bakanom jia kano ka basiusi ha kan ka dong bat ka thain ka jengi kan ka dei ka masaj ka bangi pha sia ka MECL namar ba ki nakaliang jang ka office ru ngayo sngeu ba ki lawan ban pet ya kan ka line handrai hadu menta kim sem la pen urlong ikerpat bala kumno ki dei ban pen urlong kenang bangin ngin nami umat ya ki jing selsi ha kan ka dong bat ka tan ka jengi sewa bakin le kam kloino ya kan ka bala nakaliang jungi ki noyalam yung ka manat area sansnong ni don ha kan ka por nak bantaban pentip sya ko office ka badai kmi nam ta jong kan ka electrical kaba nakapor sya kapor ni ya kendu jing ha ka kat bat kan ka lach bat khamtam nam ta jong ki post elektrik ki bala sator ki bal sarang ka ba lawan rak ru ya ki jingma ha ka imlang saklang kilong ying krosem tena kaliang jungi na kaliang jong ka sunong manat rangkat bat ka mobidong kumbangi la lebu ya ki jingtho sya ka office nak bantai jong kan ka mainline ka binyu i ba nam ta jong kan ka mainline kan ka lach ka ba ngila idei nam ta jong ka office ba ngin pen kelano ya kan ka
lain siakan ka abla don ka surok mentah nang ba nakaliang jong ka kipus lane ka lain ba kanlong ka ba iskem bar kamdon kono ka jingwit ka jingwa bar kumbalong mentah nakaliang jong kenika mainland ka ba la ya syarut jong ka Snong bani babun ki ni pus elektrik ki ba kumlong ba kila sarang kila sator satangkat no betul kene bakin klem nomor kata ko ngiyai kerpat nam tajong ka office ke badai kmi nam tajong ka elektrik ba pide ban sim klem nam tajong kene bat nakaliang jongi nakapor sya kapor kabangi laju let ya keduk sya ke office na way officer sya way pat dan rengi iba ki bro ucing temu bucing kuat ini nam ta ka bahal kamiat kabedan karbat kene ka elektrik imat sebana kaliang jong ke office kam don keno ka jing sim chalem nak banta jongi te kumbali kun pau da kirang ba nam tar ni ka elektrik kam de bangi shu thang rengi da siu da kapisa te lakum no leng ke office sumphaban sim chalem nam ta jong kene nang ba kanum jia keno ka jinjia susi ha po jong kene ka sino ne ka dong ka than ke jongi tena kali ni nya kerpat nam ta jong pig office soba bersim khalem nam ta jong kene dei ban su bu sa kumne kumba lalong kumaloong malak por le kenduk pig office dan rei cu ngap jarja nomor tala ka long kumne ka wanra ingi kum ka dong ka than deng jong ka jing snow dunong barangkur ka jing ir nam ta jong ka jing jongi kum ki briu te kene po nak le jongi ya kerpat nam ta office so haban sim khalem nam ta jong kene te nakaliang jongi hakna kapor kumbang yai ban man kapor sepang kejing pentip bat ki report nakaliang kisnong ha kini kitan jongi apo jeng ke office makruat Rai ka jing ai report ke jongi ke jing pentip ke jongi cepok ke office labun bun snam bun sen rai kim ju urlang te imat ba ka jing simkia nakaliang jongi ki sinong ka mentoy